Session pengapian survive prolog Prabanget baru biasa bisa score ini channel ngapian survive bisa kerja pulih biang yang ketinjung belai kabang ini pensa hak jadi bagi hima kejung belai bat kerja jadi bagi hukum kejung suap ingin nyapteng nyap hai ki jemput jungi siapa belai pan bon kejung duai punya rap ini belak bersatu ya kai bangi pulih bangi kran tanya duai ni wadah mat jomi a trial play hane klimat dak jeng so eme ga bentar jeng khubaro kilat ki kabu mal ahi punya so tin jomi pengi aing nu kham tam shu pama ahi tin jomi kabalong ga jeng shai ba syarak ya ganti ya jeng im jongi dang mila ban sotu kumnon punya dai lidi pan me bolong no thau no pelong bat kat bangi pen khre ro ban long kinong song snong hakima jomi ker khui ngi kami ses kor tin jomi ini pan ikir pan hagateng jisu amen ini pet na bible ya ki kat tu kan ni ki benta ki bedai bat ka hukum ka jong blai bat kima ka jong kima jong blai kam dei ka secular government ane ka hatin khasin ong ka sarkar baganya persai secular kata kamot kamdon niam kamdon rukom kamdon kejinget kanon rukom henrei kahima jong blai kadai ka spiritual kingdom kadai kahima bagan jam sim nama blai ulong bagan jam sim ukmilanti yangi ru ki khon jong panlong ki bagan jam sim kata kadai ka kadau bukongsan harnya per apdang kahima bagan jam persai bar kihima ka jong blai kabaderu kabaran jaderu bar ka jing mani hangi pet na kitab chun pau ka long khat sao hang tu ka khot yangi ban sep ting yu blai bar pan ai ka burom hau kal long khat sao na du ka khot ban riu rengi no mi puli ka tu gi benta bar khot ni puli tang ka tu ane ki bedai ba ka tika benta wa ong kal khot ka ban nyau ko ngom ne kaung bat uang dah kaktin bajam to syapting ya ublay batu ai kaburom hau nabalawan kapor kajing bishar jong batu phenya manedam ya uta ublathau ya kabneng baja ka khendau bagi duriau bat ya ki pukri kajing pediang jongi ya hukum go jong ublay kabakan thopru ya hukum go basau kabaron jadai ban mani ublay ban syakri u nakadau bu ulo baudai unong thau jong kabreng ka khandau unong thau jong ke baro bat uderu unong thau jongi ka thamai jong jing embar khot baga thamai jong ki badan ha kabreng jong ki beneng dei lengba ublai badai ma u bathau o ni priang kata ka jinget ngi puliru bat ngi puli biang sisi ni gani ka ba tho aga stu pos ke brugal nom kharwei hang ne kan khot ka ba ban riu go ong ne han rai khlem ka jingne amla ban pen so bhai yau namar ka de u bawan hajan u blai ban ngai ba udon ba ulong u ba ainong ya kita ki bawa yau hang ne ka pen i hangi ba ka jingne ni pdiang ya ki jingdon jong blai ba de ma u ba thau ki ba khoi na ka bam don ye agar khot ka banengkong si tiu pos ke brugol nong ba ka we khot banengkong te ka jingai kalong kata ka jing snus kham ya kita ki bangi kermen kata ka jing tenju ya kita ki bam yo kata ka dei ka jing snus thu ka jongi si pang blai ba ka khot balai gong da ka jingai ni snus thu balas hau ya ki perthai da ka tinu blai ba kumta om shmat hau kita ki bio na kita ki papau dai ublai ubat hawi ki barkhat udon ru ya ka hok bangin ka ngus im yu bangin mane yu bangin yaro pan pendon burom yu kacing keli mata kawan hakanu kasngi bangi di ben mane yu kata ka de kacing bu renti ke jong blai bai kane ula besap ru nadu ka por ka ba ula hawi ka perthai ula pengen mau hangina ke kitab Genesis kalong ga baar hadin bu blai lo thau ki baro
Hakal nong ka ba ana du khot benengkong hat balai ong kum ni. Kum ta la pendap no ya ki beneng bai ke percaya bat ikan hun ba baro jongki. Te ha ka bah nyau ka sngi. Ublai ula pendap no yala ka kam ya ka bola pelong. Bala ka bah nyau ka sngi ula syong sngi na ka kam jong u baro ya ka ba ulala pelong. Baru ublai ula kerhu ya ka bah nyau ka sngi bola kentang khu ya ka na bah hakani ka sngi ula syong sngi na ka kam jong u baro ya ka ba ublai ulala pelong bat thao. Kani ka pen I bangin mane ya u. Kajing syong sngi hang ne kam ne besu syong sngi. Syong sngi kam ne ai. Ne kajing syong sngi kamut. Bau da boru kanuksan kam ta jongi wei pi wei bangin syong sngi bangin mane ya u. Hang ne kajing syong sngi kadai kajing syong sngi ban mane ya ublai kam ne ban su syong sngi sam da le ai. Handai kadai ka por ka bangin sangat kajing kam ki jongi bar khot bat bangin mane ya u. Namar kata haka sitiu pol se Hebrew kol nong basau kada khot ka ba khandai nadu kada khot ba pra ka ongom ni. Namar lada u Joshua ulala ai kajing syong that yaki dala kran hadin kata sipang kawai pat kasngi. Namar kata kadang sa kajing syong that kasaton ni upai lang ublay. Namar uta ubalai besut sya kata kajing jathat jong u. Uhiru ula syong that nakikam jong u kumba ublay ulale na kita ke jong u. Yalam biang syah ke kitab Genesis kelong baar. Besok bau blai ya dia buat hal ke benang persai ul syong sngi ha kani kasngi. Mana kata kadau kinong syong snong ke jong blai ha kata ke hima ke jong u kidai ru ban pun krek dade naru menta. Bakin syong snong ha kata ke hima jong ban mane u kata kasngi ke bau blai lebu khenang. Ha kata khot bahar wei wong namar kata to ngin yai minat ban lai besut sya kata kajing jathai. Yo ba uno ru unhap ha kata kaju karukom kajing bam kong. Kata kadai kajing khot jong blai yangi. Bat ladang imtre ban mane ya u. Ha kani kasngi ke bau blai labu. Wong namar kata kadang sa kajing syong that kasabaton ya upai lang u blai. Upai lang jong blai ubamon bandon hakihima ka jong u. Udairu ban mane ya u blai ha kani kasngi. Kum bala khot yangi iwai pi wai ban mane ya u ban syap ting ya u. Ban mene ya u ha kata kasngi kaba u la thao ike baro bat ya kane ke hukum ru ulap sap ha ka si hukum ka bang li puli teng menjua nya pai biang sa sin na kalnong kaba arpau ke kitab Exodus kalnong kaba arpau karkhat ini puli nak mentas tang karkhat kaba kharwei bala ngom nu Naba hakin riu sngi utrai lo tawi ka beneng bai ka khendau. Bagi du riu ru bai barok kat badon haki. Ula syong sngi ru a kata ka sngi ka benyau. Namar kata utrai lo kerku ya ka sngi sabaton bat ula pen kentang khu ya karu. Ublai namar bau kwa ban kerku yangi. Ban pen kentang yangi. Na kata kada ula buk nang ya kani ka sngi bangin ken mau ban maniu. Kerkhot bopra kan mau ya kasngi sabaton ban rakhe khu ya ka ban rakhe khu ya ne kamut ban nomle kanu ka kam la ka jong ane ban nom kren ni kinu kitin la ki jong hendai bangin puson ha ka jing la spun ba ka jing ha ka jong blai ya kaneru blai ulpun kan mau ngi ling ba ui saya kan nong ka basan popra ka khot ka bakhat lai ba hadu khasa ni pule la men pai no la ka slajat na ka sabaton na ka bale yala ka jing sobha ka sngi bekentang jonga batman kharru ya ka sabaton ka jing sobha ba ya ka bekentang jong utrai ka badon burom batman burom ya ka klem dale yala ka jonggal ti le me syam yala ka jong ka jing sobha lem ne keren yala ki jong ki tien onda kumta men pen sobha yala de utrai dengan pensyungkulai yami hakija ka bajrong jong ka perthai ngan saru yami da kebentau Jacob ukpau jomi namar ka shintur utrai kala keren ya kani ublai ula keren da ka basyai bahakani ka sngi ngide ben syong sngi ngide ben mani yu ban nga sopla bakadon du kawai ka jingtho ha ka kitab Ecclesiastes ka besrim hikum kani ka jingkren ha kitab Isaya ngini pulai kani na ka kitab Ecclesiastes kalong ka besan kerkhot ka ba ka kitab Ecclesiastes kalong besan
Kadkhot kaba ngadu kadkhot kaba nengkong. Sumariala kagejat haba melej hakaying ublay. Namar kabalej hajan ban snap kalong khambha banya kaban ai gijing aingu kibabi. Namar kimtip bagila sniu. Hangne ban lej hakaying jong ublay. Watlong uba lap daga sintur jomi. Bawat ai yala kadonut ban keren kerki yakmat ublay. Namar ublay udon hapneng mete hakakendau namar kata ai bakiktin jomi kinlong ke bakendiat. Wong sumari laga kecat haba melej hakaying jong ublay. Hangne kadkhot kaba khalai san pupra u Isaya kong ladamen pai no laga selajat naga sabaton na kabale ya laga jing sobha kata kamut hakane ka sngis sabaton ngimlej chiki kam sobha hendrai ngilej hakaying ka jong ublay. Wong sumari laga kecat haba melej hakaying ublay. Hangne ruong ladamen pai no laga selajat naga sabaton na kabale ya laga jing sobha hakasngi begentang jonga ban men kharu ika sabaton ka jing sobha banyak ke begentang jong utrai ke ban buram ban buram ya ka. Klem dale laki jong kelenti lem ne syam ya laka jong gajing sobha. Lem ne keren ya laki jong kitin onda kumta men pen sobha ya di hau try dengan pensungkulai ya mi haka jaka bajrong jong kepertai dan saru ya mi nda ke benta ujakop ukpa jong mi namar ke sintur utrai kala keren ya kane. Hangne ke pen iyangi bagane ke sing sabaton hagane ke sing sabaton ngem dai ban lek cikikam sobha. Kamas nusi kalau umba sibun kini kikam subha kiha pakasin sebatan. Ngimtip na kanu kadaw manu plan ni kini baro ini mekran ni is pang kita ki benta ndrengi syui ka iga bajia pertai basibun kijing dia kikam subha kikam tamasa bunsin kiha pakasni sabaton namar hakasni robi bar ki bri ki shongsi ki me traying tray kinon por sibun ban thia alane ban kis thia sni Henry hakasni sabaton bunsin kita masa kikut hadu namit. Tegane kapan iba ublay umsya yangi bangin lek syaganu anu jaka. Henry bangin mane ya kumala ong kitab jimpen pa kuno khat saw mo. Inya pai beng sa sisi ni ong kumno. Wong batu penya mane dam ya utau bla tau ya kap neng bai ke kendau. Bagi duriau bai ke pukrium. Sumare la ka selajat. Haba melej hakaying ublay. Namarkal balej hajan ban snap you know ya lap. Ban snap gijing pulih ketin jong ublay. Kalong khambha banya kaba gijing aingu ke babe. Namar kim tip bagi asniu dan ke beri ke ba marchuru hi mani yo tia no. Hani kim tip syu bagi asniu ru. Kim yo asniu ya gijing lap dan gijing hikai. Tiada kata kada ho pengilej cinya seng hakasni sebaton idai ban syashkor bah ban snap bah ya ka e ke ba ke unu ya lap ane unu hikai. Wikai nak tinjong ublay. Te yak jing kular ki bon la ai ha Bible. Siapang kito ki sumar khut ya ki sabaton jong ublay. Kata gade ke jing kular ke jong ublay ke bu ai hangi iwei pi iwei pangide ban kan mau ya ke jing lasbun ke jong ublay ya jing lek bha jong ublay bat bahangi priang ya kani ke jing kular ke jong u inlong kita ki breu ki belkerku par on pen khra yangi nak benta ban long genong shong shnong. Ha yang ne pertai don sibun kibri kiba annar ngilaban ong kiba kikhat ki yunok ma henrei ublay ong gumni bayangi kibam de ne gajaj jiu le ne gajaj hebrew ila penyesok ila de ublay ong ha kitab wi saya kalong san penri ong kumne ong utrai tu sumar ya gajing bishar batole ya ka hok nama gajing pen em jonga kala janwan bar ka hok jonga kaban sapau suk uta ubriu bole e gani bau khunu beri babat hak eka. Busumar ya ke sabaton banum pun kenya ka. Baru busumar ya la ke keti banum le ya ke nuga busniu. Lam ne unong wei ubala penyesok ila de hau try to un kran syu da ka ba ong shisau try un penyak at yang ana lau pai lang. Lam ne yunok un ang syu hakmi ngalong uding betul kau. Namarkat kum ne ong try ya ki yunok ki busumar ya ki sabaton jonga ba ki bajet iki bepen subhaya nga bat skamru ika jutang jonga an ai hakayeng jonga barhapo ki kan ro jonga ya ka jing pen kan mau ba kerteng ka ba khambha banya kata ka jong ki khon chirang ba ki khon kan thai
dan ai haki ka kerteng bam jukut kaban at do no kinong wairu ba penyeso ila dia try ban syakriu baban e je kerteng ju jauh try ban long syakri ju uno busumari kesabatan ban ompen kenya ka bawa bat skam ya ka jutang jonga yaki ngan walam ken sya ulum bakentang jonga bangan pun keman yaki ha ka yin jing duai jonga ya ka jing aingu thang jongki mu ka jing mane jongki bat ya ka jing kenya jongki on pediang hon ha ka yin jing duai jonga namar ya ka yin jonga on khat ka yin jing duai ya ki kinjaban riu bara utrayu blai bayalum ya laki balaken tat jongki Israel uang anyalum ya ki weipat hau nalor ki bala yalum hang ne ha ka yeng jung ublai ka yeng magentang ka jung ublai ngin let yeseng ha ka sing sabaton don ki beri ki ba am don jing hikai eru bangin let mani blai ha ka sing sabaton ne dangi penyesok lang gini ki khot bar khot ngin siamba kini ki tu yangi sepang ka jing mani blai ka basisha ka bangi ban mani yau ha ka sing sabaton do blan ku yangi ta ini ijing keren ni bakan diat belengkot ndai ngi don sibon ngi khot bible ya kerpat ya pigi don ngap bapin note down ni pin tho itu ngi khot bible dah duai bada puli benia ya ka dan senang beteng biang sagawai pat ka benta harnya dai bar ka syap jong blai ka sabaton ka dai ka syap ka jong blai hoi gewe ki hukum ni se puli kambenia Raymond tanga kwa shua bangin kran shua siapa ngane ke hukum ke besau kabaran jadi bat ke hima ka jong blai bagi dong song snong jong u ki ban song ha ka hima jong u ki de ban pen krek jadi ban long ki dong song snong ha ka hima nadu menta namar ba hadu kata ka pertai batmai ru ngidang le jeseng hiban mane u blai ha ka ni gasngi namar ngin pule ka taru na kitab isa ka long ban riu ban ngin pen kut no ka ni ka dekat kerkhot ke ba arpulai ke ba onggom ni namar kumba ki beneng batmai bat ka kendau batmai ya ki bangan tau ki nyai sa ahmad junga outrai kum taru usum ba jong pi bat ka nam jong pi ki nyai sa tekan jiaru banna uwei unai thamai hadu uwei pat banna ka wei ka sabaton hadu ka wei pat kado baro kan wan ban mane ahmad jonga outrai kemala omentan padon ki beri perkhat bagi jing mane blai kala banong hanu kasngi hendrai kan ne kerkhot kapan syai haru kata-kata bagi jing mane blai jungi kan long bai ha kasngi sabaton kapor ke bolabu nadu pas jangga persai bagi nyai sa ru syur ki bam jukut dor sai ublain ker khoyangi bangin pen kut ya gane daga jing duai to ni duai sai sen pan ngai ngo eme try ublai na ka benta jing pen pau ka ba syai ke jomi ha ka jing dai bat ka jing mane ke jong yemi ublai da ka bagi pun kre ila de banong genong syong syong ha ki ma jomi don kat ba ki bas ngeu bagi bas ngat ke gini ke jing puli bar khai ai ha ki ke jing ker khu bagan tang ka jomi ka jing ker khu ka ba bahar ka jomi man ai ha ki jing mut per khat ka ba syai bai ka rai ka bas kem ka ba bet bakin bot ban mane yemi ha ka sin sabaton ka malabu kerpang ban penong yangi ki khun ke jomi don kat ban ngi ker khu gino snap kerku ni osngau yang ni kubor baki biya samla miski parlok ini kubor ai ba kata kanya sam jongki kan long shisha ke kerku ban pan kre ki khun ki jome ban long ki shong snong ha ki ma ka jome yang ni barong ibu tibingi pan ha ka teng jisu amen.